ki dong mi khmat pat ba nang ni nepok ka ri khasi ka bi je ka jongi bat ngilak ban ong yu ba udai tau nong mi khmat u ba it bat u ba don ni ka jingkit kli nam ta ka ri ba ki jat ban reu nam ta ka lawai jogi khun samla ri ngadap ta ka mensim ka bas ngausi ka mensim ka bas ngau diau hadu kata-kata habang yu i ka jing sai marwai ka jong u po yeng dor bar thau ai di tong ini sngap menta ka ai ba phidon ban ong bat ka ai ka pisaki hang ne ha ka ba haba u wanra ya kamat kaban long ke jingker khu nam ta ki khun ki kiti ki jongi nam ta ka jonga ke jongpi henry hatu ki snap ne em bat hatu ki ai ne em kita ki nomi khmat ki jonga ki jongpi ya ke jingker shan nam ta ka ni ka mat ka ba kata bat ka ba don kam hadu kata pan penbet ya kita ki jingduna ki jingkedor ki jing bombay. So before I conclude, so that the house may clearly understand the fact that why I wanted and I'm so desire to bring this very vital issue. As we have seen for past 50 years, with applying of a separation policy, it had been suppressed for one community. And again, with this new memorandum, or OM, Office Memorandum Notification, it again suppress one community. But I want to make clear, sir, I'm here not for one or single communities. I'm here to raise the voice for the equality so that we can see the light of the day, the growing and progressing of our beloved state. Thank you, Mr. Speaker, sir. Thank you. As required under Rule 62 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, 10 members have to rise for leave to be granted for admitting the adjournment motion. 10 members have to rise. I would like to see 10 members to rise to leave to be granted for admitting the adjournment motion. No. Since there is no members rise, the adjournment motion does not have the leave of the House to be admitted and is therefore not admitted. Kato pila yui, pat pila saki, ka isu mentah pidang kwa ban pensisya, ba uta unomi khmat ujong pi, unomi khmat ujonga, ula le, bat ula trei sitem nam ta ka lawai ke jonga ke jong pi. Habangi pa iki po assembly. Bakin ya keren, bakin ya side nam ta ka jing ke jonga bat ke jong pi. Hatu kani kam dei ke jing ke jongi. Hatu kani kam dei ke jing kwa jongi kam ki samla kasi, kam ki pat ba nong sosnong. Hatu ki kmi ki kpa. Ki long kmi ki long kpa hang ne po gar kasi. Hatu phim don ki khun ki kiti. Hatu phim phak school ki. Pat pa phim phak school ki. Hatu phi kmi lenti ne em ba phin yo ya ta ka kam ka jam. Phi kmi lenti ne em phin yo ka kam sarkar. Henry kata jing kmi lenti ke jongi. Hak lor ka nu ka nong rim ki kmi lenti hak ba. Wat hapdeng jongi ki para nong sosnong hang ne po gejala ngim yo ya kata ka hok ye rengkat henry heba unom ikmat nang ne po gejat beriu ula ra ya kata ka mat ban ya keren ban ya penbet ban penyo ya kata ka jingelong rengkat hapdeng jongi ki para samla hang ne po gejala ban yo ya kata ka hok ye rengkat henry don uweiru napdeng kita ki lai pusan ngut ban yang lan ban ai ke jingkersan pat kan mau ki don ki beriu ki ba pensutu bakla boong bakan nika reservation polisi lale start do bari dadulbat henry em kam semlong kumta ka jing sisa ka kwa ban yetu hang bi hang ne ka long ba ya kan nika reservation polisi la ketat ningkong bat la ketak ya kan ne hadu ban pentri kam ka roster system ka dei ka wei ka long kemi na po Garo Hills ka kwa ka promotion system ka jongka nam ta jing mentoi ka jongka bat kala file petition po high court bat ka high court kala tuklar bat kala ai ka direction ya ka sarkar jela ban penbet lari ban penti kena ya ka roster system bat hadin bala pentri kam ka roster system fitip ne em ba kala kata hadu kata-kata mudur mentah lada light post sipau teli yang kasi light teli yang Garo nyau teli tipin ong gumno hawat nyim don kata ka jing ya per lani kata ka kumenal angle henry yang halor ka hok ka nong rim jong ka jing sisa bat bangi dawa la ka jong ka hok kata ka hok ka jing ya long rengkat pat ki don ki ba brio ki ba pensutu bakla ta ka ki ong yang nga bat ye pi bab kani kamla ban solve hapo ing dor bat hoai kani kala ban solve hapo akut ngakwa ban buk kani ki jing keli hatu ka kut ka dei ka ing dor bar thauan
dan di ke assembly ke dei ke jing dor partawan hatu kita ki nong mi kemat ki bangi lajit napok ki konsensi ki jongi ngi phak ye ki ban ya sa pok high court lan pok supreme court lan hakinu kinu ki court lan ngi phak ban ya sa ki pok jing dor partawan ka ying assembly ka ying dor partawan ka dei ka ying ka bakentang ka ying ka baraya ka im ka yap jong ka jat penriu ka baraya ka im ka yap jong ka jela pat hapai don kanu kanu ka jing duna hap don kanu kanu ka jing tua ka dei pok ying dor partawan ban ya rai ban ya penbai hari PUI bat pisaki dal ki jong ki kemat panilak ban ong kata ka true color ke jong ki ngila WI mentah bah tu ki yang em tam ta kalawai ke jong apat ke jong pi uweiru don ubayang nam ta kalawai ke jong apat jong pi ke jing start ke jing sampang kita ki nong mi kemat nang ne pok ke jat berdiri ke jong ni hatu ki menurut ban kira pok assembly ngakwa ban ong hang ne sai kita ki nong mi kemat pok maulai sai kita ki nong mi kemat pok umroy sai kita ki nong mi kemat pok nong pok sai kita ki nong mi kemat pok seorang sai kita ki nong mi kemat pok usla sai kita ki nong mi kemat pok joai hatu pi mikmat nam ta parti ni pi mikmat nam ta ke jongi pat kenau ko ki prasam la ko ki dikot jong gari begejat penriu kila pen i kata ka true color ke jongki pagi kamla ya ke syuki ban ya ke lawai ke jonga pat ke jongpi ya ke lawai ki kun ki ti jongi ka dei ke senjam bat ke dei ke kamram ke jongi menta ba kumno ngin le ban pen her keput kala nam ta jongki ni pat kenau ke jing sim ka bu ke jongki na ka wei ke por sa ka wei pat kajing sabjar jongki ban yang ban yale nam taka lawai ke jong apa ke jong pi kadai namar ba mangama pi ngitang lapoi kataka sisin sansnem nila ya bet la kom kilon ki dai ro ki kimi ki pa ke jongi ki henmen ki para ke jongi ba kim so thu ya kataka dor kajing long nong song snong ka dor kajing jet jongi kita ki nomi kmat kan mau la kita ki nomi kmat ki wan ki snong ki jongi ki wan ki ying ki sen ki jongi keli ki hatu pila keren ne em ya kini ke reservation polisi ingdor partau anya pok kejela hatu kila keren ne em la pa ya ke siti saki lai pen rewut ki nong mikmat nang ne pok ka rikasi ke ije ke jongi ban kata ke siti kalong ban penti kena ban saki laki id ne em nam ta ka lawai ke jong abat ke jong pi hari menta pila saki em ki id nem ta ka lawai ke jong pi dan leng pakai ni ke video ngakwa ya kini ke video pakai dai ban poi pat ban sarkulit hakeleng jong ke bri nyotrap ban poi haki kun samla haki kmi ki kpa pakin so thu ya ke jing sisa ba utu nong mi kmat u phila penjap lesu wan di sha ying jong pi lesu ai bai kali ye pi ha ajar kat pra lesu ai pisaru ye pi ajar kat pra henry kan mau ule ayu nam ta kalawai ki khun ki kiti jong pi ule ayu nam ta kalawai ki khun ki kiti jong pi pisiam kan ye ke tukar raja pisiam ye ke tukar lahajar henry ha kan ni kamat ka badon kam bat ka bakta hatu ula kren em bat kan mau dei ba la ukran nam ta jing mentoi jong kajing mentoi ke dei nam ta kalawai ki kun ki kiti jongi dan leng bahkan ni video ngakwa bahkan ni link pine share hakalang jong bri nyau trap pat baru ki dukhat jong gari berjat berdeu kin yo i kini jing sisa kin saki kata true color jong ki nomi kmat hakaba napdang ki lai penrengut tang uwei ubayang nam ta kalawai ki kun ki kiti jongi nam ta kalawai jong kajat berdeu nam ta kalawai jong ke imlang ka salang nam ta kata ka interest jong ki kun samla khasi hakaba lai pu sangut ki dei tang kita ki lun dat mau ki basu mikmat nam ta ban penhe ya ka pla ka joki ya ka business ka joki ngi ong ki kun samla ki long ka lawai joki imlang ka salang ngin sedang mengi ki samla bat nga kerpat ye pi ki samla ki badon ke jing sio kia bat ki badon ya kata ka vision ban sandur ka lawai joki imlang salang ngan sabu ya ka link jong ka WhatsApp group hapo Facebook page jika jonga so ban join ya kata ka link bat ngin saya sandur ngin saya perkat kumno pangin le bat ngin penher put ya kini ki nongsun ki jongi hakapa nginamut bagi dei kita ki nong ya da nginamut bagi dei kita ki nong ya sat namta kalawai ki jongi penpan ki dei ki nongsun hapa pau hapa sai namta jongi bat hapa unongsun ula pau persa ngi dei ban tip kumno bangin penjot bat bangin atak ki kublai sibon ngin sekenduk pat hakawai ke video